Kinong Krishan jaka National People's Party malki lai namkra constituency. Mentang kesengi ke Sautrik no pra arajar pesau. Da kewe kesur kila isyim lang ya gerai ban ai biang ke Jingkershan bapura yuba Fantin je lakadong ubelong MDC bamenta kumu kertong syak election jaka ying derbar tauan ke Khas Hills Autonomous District Council House number 1 wa arajar arpsan. Ya kene gerai la yok bansyim hak jingelang ke blaklong hak ying sa jaka MLE padru ke Menteri ke Sarkar Jela ke Dr. M. Prinlingdo. Hakabala wan banishim menta na palat sepangut kinong Krishan na kisnong kidong kitan baro kibahap hakini ka konstituensi. Hakini ke jingelang la idon langru da ka kurim uba Fantin je lakadong ka kong Amprin Lingdo nang ta uba M halang simli MLE MDC barim ke maulai kinong ilam bah khmat ki riurang ba kilong kmi ki khna samna bat kiwe. Habakren ha jingelang ba Fantin la pan pau ya ke jingsongo ya kipat ba kiba ai ya ke jingshenya iu happening kini kin rusnem kumunong yelam pat pan paru ya ke jingsong singan wan hi por balingkot ban wer ya ke jingelang henry lasaki ya ke jingya kloi kinong Krishan banyapoi ula pensengo bobat happening ki jing penthami bat ka khubor ham saya henry kinong shnong ka constituency bat wat shakiwe ki jaka ki shanya hakanong rem baskem ka party NPP. Ula banrap ru dak baong bakiwe ki yolat ban kentho yu namar udei ubreu ubom dan bun ketintan neban put teroi limba ki social media hende ki kam na shalendet upendep komunomi khwan kabala pelong ya kinong Krishan banya menjor biang ya ka kerteng jungu nak benta kini election banwan na kaleng ba emha lang si imli ulong bon ai ki jinge trelang ringkat ba Fantin na ka benta kini election. Ka Dr. M. Prinlingdo ka pensengo baya menta ya ka kerteng ba Fantin je lakadong la deban pha syak NPP Shillong City. Wala empat penbena kumbadai ka rukom. Henry ka sengohon ban ui. Henry ka sengohon haba ui ba kinong Krishan ka blok NPP na ka constituency. Ki yohon lang yu ba Fantin ban long biang u kertong ha kini election banwan. Kala berap ru ba ai ba kiwei kin pensawa daki social media. Henry maka ringkat ubak Fantin bat kinong Krishan kin pen i khambon daki kam. La yoru ya kejingkran nagi katto kat ni kinong Krishan kibala ya phliu jumut lang nak benta banwara biang ya kejingjob yo kertong. Kumbalong benta ka 17 laidum khra malki MDC constituency. Kejingakon ki kertong kibala pau kerteng kilong ka kong deiti majau na ka Voice of the People's Party VPP uba Fantin je lakadong na ka NPP sabat kiwe bat kiseng-seng partai bakentup ya ka Congress UDP bat kiwe kiban sapen benasyen. Ya, petjene setan ring sania beje madam Fantin kami ora yang di sini ke jing job yo Fantin kabaran borom. Namare ba Fantin don hakil yang soka. Jadi ngide bandit haka NDC le nek MLA gado hakil soka. Ta ga ke ta pangadenkan. Ka propaganda. Sudah, kali propaganda. Rehang ni pindai kendu ya ba Fantin bat kong Amparin. Ha? Yarap yanu, yarap i high level. Ha? Ngabawan ni mon kapuar mono, giwan ki high level ni. Ha? Di video ni ya counter ya kata ka propaganda. Kata propaganda badan kam haman counter ha. Ha? Lada file ada tin, lada ka social media ru video ni don la ka jong ka counter ngimla ban chui ignore ya ka social media je kiwe iki nilai ban mislead ya ka message yang pi hidi ban nilai ban counter ya ka yu jong ki bersyukran tang pole sakaway ke election bentakan baru play ubakraw ubatit ubashay unyalam yang isya kmat hakani kacing mon lagi Barshakri biki parpa. Kajingrai berpa ia kekerteng jong iba Fantin Joseph lakadong. Kum tangkawai kekerteng. Kum ukertong yale election naka malki no Lankra constituency. Ladep shim lupa haka apo fratre. Haka jing yalang kerki jong executive committee meeting. But ngila de pa Shillong City
ya kekerteng jong iba Patrick Joseph Lakdo hakajing idon lang bat katukat ni ki members jong ki katukat ni ki dong Krishna ni lasim ya kadikarai dakabayo selok lang papi dakabawan syabishnong ki dong ki jopi dakabayo kedua ipi nakapor syakapor om pangunin mene Rey kapor kalayan sansnem kilayan but today mo pi kiba kam shy kam tip hey kaduti kapapidon kam banle nakabenta iba Patrick Joseph Lakado give a damn ngan sa proof by the leadership that God has blessed me with will bring blessings to Malki. Doesn't matter if some people didn't like me this time. It doesn't really matter. Point is, result kapag mapidon kam yang akong ka MLA, ong kong ka MP. Ngin ba ya kakam MP siya? Nitampil. Ni ala di kisan siya. Nipet kile. Nrey kami ke MDC election. Ngi ladep ya syong bagyala. Nakaliang ke blok kejungi. Mengkerukom ni bangi Julia ki election ki ba ladep lu. Miju ya selok sobat ki tim kejungi. Bangi jukot ya baro ban pen karai kan long penuh. Saya ngasukumen ba na baro keblaiwan baro hi kia menjur ban penyang biang danga sa sisien na ka blok kejungi na ka parti NPP masuk men baki dangdon kejing syania desir bangim jukam peni thani kam bale ngi jajal nai kemen ba kejing le jajal jongaru bidang i kam ki bapa mangale yaki development ki banga ai ki personal cingirap ki bri apa ki don kena juga don bentar baki kayap kaim kapang kasitom nga ale banla matkit lang ba lang wat lang amla sibun ko misin deng la persangkat kepala buat hari ini indusnem APD ban hakam district council lu ngilai le bun kilai i wat la kem dapau tan media manga kamtam lain ki kam ko ba adu bangwan isi ki bills ba phe ngila kilai pas aka jinga don jungi aka district council kamtam ni snai ki an bro ki an matang i makla urlong lut apa bangi form isi mangi nilai don kita ke target aka jinga lam ke NPP kala bun ki kam ko ba adu ki land bill mentang nilai itu seng samlai ki seng long kmi ki bills ki jungi la an lut kita ke di kongsan menyakan ni ke development le labun ba ki kam ki bangi le nei ka shu long ke jinglen ke jonga bangam ju khot than ki media ban yalam leng ban pen i nani ban khot khap ribon cha leng dai ni chule be jar bat ka kemen ba ki yi kita ki kam takadau ki shim ka rai ba phila tre baro san rusnem balai pin i lambat la si kelawan tak khubor ba ngan mele shu si kelawan nak jemut cepat jongaru bangan mele shu lada dangdon ki kandidat ki bakwa ila na apply lani lada don kata kajik atatin naki nong kersan jungi na kloban hian no naka taka jingpan tiket jonga namar kani kamdei kanong kenti ki jonga kani kamdei ke syuki jo kayeng kesem jungi ngimdi men ong ba MLA nani MDC nani ngai bakik pajba pat ki kwa ngamla bar kentai ki dangdon ke jing syania hanga ngamla bar kentai kemen bagi dangdon ke jing syania ya dangi i ki kam ki babha ke bangale pakin sashim yang takarai ke ba baro hi imdan tang iwe ban kan atatien ndai kilai kemen ban ba ngala tre banyale ban ngala shim ya karai banganyale ngam dan pol ban kan ben yeno ndai ka kamlam jonga ka dei ban tre ka kam ban tre hop bat bandum dokti no ke kiwe ki parti ki la ban le la ka kam ke babha ke jongki
ya kata ngam tip bat ngam dan por hi namal ba ngan pek ya kakam pelajong ngan pek ikam kiwe ya kan ba hakan ni kesnyam ko baganya le biar lu kipat ba kin sa ai ke jing kersan ko pura bat ngak pa hi kipat ba lu wat cha elam bakla wat cha ba kiwe ki kin tien ki am saya kin pin ngen no yaki bat pimi isu ya ke jing bha ba sarkar kala le bat pimi isu jing bha ba ka parti kala le hanga simet ngam don da wat laki om beli pimile na koi ke parti nga om beli ngan yele na koi parti ba ka parti NPP nga i ki kam ba bha ngam don da bangan mi na kan ke parti ban ngam i ta ki kam ki bas niu ba kale esi ki dong ki jila ban i ndai hanga ngam i ngan dai nga i bun ki kam ki ba bha ha ka jing yalam ya ka stit ne jalam su ni ong bangi la lut ni biang lut ni bet lut ni la ni trim ndai ne dia ken pai ke performance ni lai perform ba tadi ke state ne ke district council tadi ha constituency jo ngaro ni lai perform ba kum MDC ni la perform ba kit mer kit buat kerjaan ke constituency jo ngaro ba pa biang sa sisin ya ke jing sungu ba ki don ke jing shania ba pura nga ba ngan tre sitom ban poi biang sa ka thong ba ngan tre sitom ban pe ya ke jing dan kam jo constituency ba namta ri ba jai don jo ke bangan keren je ke konsensi jeng kiwei ngam la ban tip nama ngam don tu ngai ha ba dei ba konsensi jonga nganget scam ba kidang don ke jing shania hanga kidang don ke jing shania IMLE kidang don ke jing shania ka parti ke jongi ba ngam ata tin ba wala si ke jing yalam bakla kin don be akan ni ka pathai mentali ba ka wat ka AI ke trikam wat ka social media ke trikam ba tentang kisah elam bakla dan dari kejeng yadi jonga kipat ba ka long jajan hadu kata ba lesi ngatrai nganget hiru ba kita kejeng sya elam bakla kanum terikam ba apa PE ka result MLA ru ka konstitusi jongi ni job na parti MPP pakai MP ru ni job dan kemban ba ka MDC ru ni job hi nama ba PE ka result kalau tu tapi pada dia bagi konstitusi nganget bagi beri kita bagi jing shania haba PE normal banget don ki perlok ki badai na parti NPP ki badai ki sitting MDC ru ngai ki jing wan ki pat ba bat ke jing rap jong ki ki pat ba ngatrai kinum klat desi kan don kata kal air ke bahir seni setai ngintip tambah ngai ke performance ki MDC jong ke parti ki jong ki lai ale kamram ba ki lai tri hok ki kila ekit ya ba bat kila tenrong hi ha badan kanu ke jingdan kam ha konstitusi joki kata kadi ke jungi jonga naman banga ngai tengku lang bat ki man kasi ngai i ki ke jing wan juki pat ba chiki bat kim jukenta ngai skam ke pat ba kinum plat i kita ko namal ke jing sungu kadi menteri kam no menta namal kam dei shu long ko ba ki brio kim dan chuk to jing sungu i ki brio ki nong lam ki nong mi kmat ki ba ba ki